Ku Block Development Officer jaka mokruat sian di blok uba ai lauren yang MCS lalong kumukong san ula penken mau yaki kena school bagi dai ban long ki batray system haki jingbule harangkat da gajingya trailang mat kinong hikai bat da kaba kin kerman scam bakin sami ki kena school ki bastat ki ban long kum ki klur ban penperna ya ka school ya ka snong bat kathan hi baro kawai ya ki te ki jingkren ula penken mau hak sngi play ya ki lightly ki jingtei na ka banta ka rangthong nongba government LP school kabal bay tengka na ka skim PMAAGY arjar arpulai arpsau ha ka mang tengka ka ba arpholak tengka na ka banta ban shna ya ka ying shet ja ki jaka le chabar ya ka jingker kanro bat ya ka gallery jong ka rangthong nongba government LP school hagni ka sngi la sakhiru na kejing don lang uba kit bor lang nong rem uba dai menteri snong jong kisnong rang thong kinong hikai ki khna school bat kiriu rang ba jong kisnong rang thong Southwest Khas Hills District ha shu ya kan ka compost jong ka convent LP school bat nga sosorong ban ong ba na ka building ka barim ko pala jora thai kat to mentang ilayo ya ban yo i kan ka building ka thamai ban kat ni ti sei ti ba yo i ka ban tin ta di sa sen ngai kublai ka office tong ki ka tim jong ki staff paro ki bagi brainstorm bagi trelang kan nong bat ngai cam menginang yang lang su nam ta jing bet jing yang jong kan ka school terpang hak ni ki ya don khnang hang ni bat nam ta ki bobon ki kam ta de nam ta ka roi ka par jong ka nong ka tha ina sim le ka kabu ha ka teng jong nong rang khong paro ka wei nam ta jong ki pa bat nam ta ka office jong ka block ki paro ko desa sen ngem don sibon ban ya kren na kapor te nga ka kwa ban ai kublai biang nya pi paro kan sketer ten nga ai kublai ya ki no kit kam jong ka VEC na du secretary bat ya ka team baro away ringkat ya ka school management ka malala bat pendap hok ya kini kijing tray ka ba ngali i kat ne lala i ban pendap ya kini kijing tay iba long sha kijing dong kam nam ta jong ka school bat ka pang jong pi ki happy baret ki bat ban pule ha ka school ti ha ka ne ka por ngam kwa ya ka ban kren jrong te section nga priang subhai pi paro ha ka ne ka step ti sisndon ha ka ne ka por ngin yo ya ka jing kren lengkot ha swa bangin ning ai ku leiru ya ki secretary shnong ki executive member jong shnong ki managing committee jong school ki noi kai school ki khna boro ki baidan lang ne ne ka sngi bangi yo ban play ki ne ki building ki gallery bat ki toilet ki bala batai mene te kalong ka aging sutanat ba ban room bat yu yang ne ba menta shisha kan ya school kumlong su kumom chwa kalong perfect la ila download baro ka ba ngi jukwa man na school ga bandan ki kitchen garden ne la yo kitchen garden ru te mene nga yang ne na pet ni khna ba kla snai ni ki jaka yang mo la ka jong kan mau por dang rit musangi yang lan ya nyat i te ke ba school jong ki along ka wi ka ba ladan kata gelas na lupa mo lalu disiplin kan jeng dak jom kai te kendiat pam gini kena le si berani pulih ne kalau ke ek jingkar khu kena layo ban concentrate hari pulih ke jongki ban pulih bha ma ke ek beran kam ek kena kalau ke jingkar si kam bakken mau ba ban man ka por ban lek school mo ka ban kam en school ade kata ka jingya itu ka jingya long ka wei kum kinong song jong snong kan mau babun sian hi dengila he alasan ni lech no sinaru ikan mau ne yakan du para bai pule lang ada itu ye tenat banyak pule lang radio school ya kan ye ka wei ka school ka campus ka ba ailat epi ba punya bil punya dan kata ka jinga dei ka jinga ye ibe ye para na school bat kum kinang sang senang ka ju ka poru kalong ka wei ka benta ba phiyo hi ya kata ka jinang ci start ban pule khamha nang ba nai ni school ka ne ka jing dan ka school so ti hadian abut dei dei don ra ong tang ya ka school building ban yi menta rei ka jing nai jong ne ka snong ka bala panmi ke kai na nang ne ba pau ka din habut ai ki yang yo fer ke jong ti te strat chibun ne dan menta hang ne baro ge dan hang ne ngayo kat ne tempat dan lang ne kalong ge ku ya snong kalong ka jing strat ini baro beli i ban la dan ane ke building ka babyang ba kna ru nget ban ne smat ke jing puli ke jing tiu jong ti ru kan ya chpan ba kan ku ka tang ni kan tien le shibun